ni don ni tabat layu ki MDC jong kene ka KCDC akabani kongan thot ki ba iba pinwal dakhat ibolong CM jong KCDC di bela jok sausin ya kene election MDC seiwei pat di ba penyat sing CM belalong arsin atau MDC bat mengkasen yang seperti no kemudian CM ibalai pat di ba lamprang ra di bela jok sausin napo mau perang konstituensi buat ini di nonglam kalian persia buat PCC ke ni ke tokso ni kata kerjanya tai kerjanya tiap kadai sepam kerja pekrek jok ni isi ke bertemai ni kimat rekam joka abangin sumpo buat ninyok kerja mencai ni CM buat batai ni kerja kita kimat dibahkan ke isi ke net yang tak kering kerja kedeu batin kamu CM aku boleh ni kong ni pi aku boleh dan mentah kena ke tokso ke ni ni sebab mungkin sumpo ni kita kimat bahkan ke isi ke buat mat bahkan le hakan semua terekam ngasngo bangamla ban suya syahmat khlem da phaidin khendiat ye ke bagi isi ke le no ke le te omdei bangan de criticize lane bangan de keren ben lane bangan de keren wo nia wo dong iki tigini ki isi ke dep no ke dep ke le no bro ko kila contribute la jonggo contribution hi na ko ta ka bahaga mir jonggo council kila Tray la kajong kam hi na kabanta ban penne ban pensa ya ki dostur ya griti ban sna ya ki angi kanun ki biade ya ka sensyar ka khadar ban penne ya ka suk ka san legba ka sensyar ka khadar ha gisnong ki thau bad ngasngeu ba katkum ka jinya jung por ho ka jing tray kam ka jong ki nga appreciate ya ki tenrei kidang don perlu ke bangi haban daya diskus kibangi dang haban daya penbah kibangi dang haban ya kami ibnya su banang streamline su namar katkum kajinya juga por bat teng hagajing troikam jong gini gi isi hoi bat lagi sim gi isu gi ba don kam gi ba biang ru den rei ka hagajing long jong ka politics jong ka sain perthai ka bangila ban ong ba teng ke jing mudur ke jing perkhat ban trei ke babaha teng ki mi no apan ban ki jing wo ania ki jing wo dong ba teng ki don ki isu ki ba ju mudur begin trei ke babaha ki poi no apat syaka jing thut syaka jing bompoi syaka thong te halor kita ke bentang asngeu ku mangal ong ya phi kila apa si sibun ba ki an kila apa si sibun ba ki bil na kaliang jong ini ki isi ki bala rimru ki an ki bagi pas ki bil ki bagi pas ngimla ban len ki desi cha ki jing mentoy jong ka jaj ben riu te gidon ki an ki bla pas nu gi sedem khandai fusan ru terter kini ki bills ki bagi pas kamut ki ba debej na kamta ka bha kamit jong ka syong su ka syong san jong ka sensyar ka khadar te kini ki bills ki bla syu pas na kapor sya kapor bat hagini ki khandiat snem ki bla likno ngai bagi bun ba ki bills la negi an ki ba kini ki isi ki barim ki ba kila shim ya ke jingkit khli na kamenta ban wan ra ki an ki bas khem jo ka jaj ben riu teng kini ki an indla pas na ka house dingin nang nepat indla poi sha indla pha state ka state government leng ba ka DCA department la return no ek di bill sangi bat ka bas ngusi ka long ba ngala asyong ko musyaraman mentah te po hang ne polisi kausili sipor dengan siam bagi don sibun ba ki bil kibla return nang te don kibla return sebat ke message don kiba susi clarification ru naga state government kila pen phai sini ki bil dalam duna imat hadu kumbalai fautli te nakaliang jong naga mi jong governor la return ki bil rengkat bagi message kumba khandai tli te henry still gini ki bil kisah kutsa hadu menta kiba dei sisa ka yap ka im nyu ka jaj ben riu te ngasngeu bah kene ke isi ke jongi menta ka priority hi ke bengkong ka priority hi kalong ba la kumno ha ini ipor ba ngin beteng ngin sim ya ke jing kli kum ke isi ba ngin khmi ngin penbej ngin penbiang ya kini ke bil sebagai yo ban readable biang ban pha biang syaka government na ka benta ngin yo ya ka asen jong kini ke bil ba peniat ki kum ta MDC ko dei sing NPP ni ko ba kini ke NPP kare ke sing apa sensyar ini sarkar ke saya kita ke rule ke bakin le ban petikna ba kita ki bil di banyo ka sen jong governor bakin long ai te shwa bangan poi shata
ngashwa ru ban penken mau baka district council la ai ka bor ka bakerpang hapok ka artikel arspa sau jong ka constitution jong kari India but hakani ka 6 schedule dan ka khnit ka ban rio kat kum ki paragraph ki ba pher la batai shai ba ya ka district council in aibor ya ka ban shnaai na kamta ban penne pensa security dastur ya ka ba ulong shwa man shwa ulab pentulun lani ulap pen bu baik bu renti nadu ki por hindai hintai te kani ngi hab ban smuthu but akabai dei but ka kom trikam jong ka district council ngi don ya ka bor ban shnai kini ki ai te klimda phaidin ya ka isi ka bladap hakini ki sansnam kumbala pen pau di isi ambadan burom jungi ba kidon ki bel ki ba ngila dap ban menjur na kani ka yeng but lap don chapo ka government te don ru ki badang sateng te hakabidi ba ka thong ka jungi kani ka isi ka bathmai menta namar ba ngidon da kani ka alliance ka bathmai ka UDA United Democratic Alliance ka bangidon khat khandai ngut ki MDC ki ba kanthop na ru ka NPP ka UDP ka PDF but ki independent but HSPDP te ladangin phai din hakisnam ki bladep nakai ka daw baka ka district council kamla ban yo ekajing menjur habide ki bills ki ba pher ka daw ka long ko ba ngi ka de ba kadon ke jing pher jingmut apdengka sarkar jila barka district council hami hakisnam blala don ka MUA2 hangte belailam khmat do Dr Mukul kum chief minister hangni ngi yo ya ba pensngai untuk kapor kadon ka jing tengku ka jing bom yastu jingmut te kaniru kadi ka we na ka daw ba ka ba penlong ini ki bil ban sateng te nganga so ba kum ka isi ka ba thamai menta ngibu ya ka thong ba khmat do ba ka jing ya dei ka jungi bat ka sarkar kan long ka bajan namar ngiyo ya ka sarkar MDA menta hapok ka jing lam jong konrat ke sangma bat i ba president tensong kum deputy CM bat kum jo ba James sangma bolong DCA minister ngindan kata ka jing ya dei ka bajan khnang ba kini ki bills ke bangi pha na ka district council kinla ban pentrikam te ngamdan jing artatin lada nakalang district council ngindan ke jing ya dei ka bajan te ka ba arpat ka thong jong ka ni ka isi ka ba menta ka jungi kalong ba ngin pen khlan shu yaki jing trikam jong ki sensyar ka khadar nadu ki CM ki lingdo ki wahadadar ki sodar ki rangba shnong kiwe lingba ka ba ngin hab lada sha kalenti ngin hab ban nang codify leni ben pen khlan ban wara codification yaki hima ki bam pat long an te ban wara la ka jong ka act but lada isyaru ngin hab ban re-examine what yaka VAB village administration bill desi kanu ka ba biang te ka ba ar ka thong ka bangidon ka long habide ba ka land bill ru ka badon kam bahayangi namar ba ka 6 schedule la aibor ringi habide ka khndo ka siap te hadu menta na district council jungi ngidang la ban shim yaki khndo ki siap jong ki breu hang ni om ban register ringi dang la tang ban bu land record te le se kani kadang pensenjor ya ker combat khndo bar siap ka jungi habide ki jing long try jungi te akabidi bakane ngi don ka jing angnot ba ngin la ban wan ra da kalan bil ka baklan khnang bangin la ban register yeki khndo ki siap jong ki pai ba khasi ki jongi ki ba po put sam jong ka ke HTC te kini di arteli ki thong ki ba ngi don but kermen ba kani ka isi po jing lam ba tinwel but babun ki em nakaleng jongi ngin la ban ai ka jing shakri ka ba nam ta ki pai ba hakini ki snam ki banwan bakla kumu nongilam Indonesia kai ka bakal sing kongres kan le nang ni sekman bakal kita ba kita kibel ke basakut na kita kibel ke pelapan pai kidi ban yo na ka jing munjur ban penbor hai ni ka isi bakal le wud kata kam ki jam nali jongi kum ya idon ka diang bersya dia ni te kami kuat ban dom ba ya ka isi thamai ta ba hoi ban pai kita bongi ba penyai mede ba kibun kibil sating nomor ba kadon jika jibu stu jibut apa deng apot isi msyah isi emat ka government tiang bagi pai dang ma ki benai bladep
Ti kidon kiber bandang isu lai pasang nega house hapolong CM ba sela deka iru dei na po gaju parti po gamen gaju parti dei hadum taki kim ipadio nanu ka signal bede bin mo lo pai ta ti kidon long na don kiru bom biang no dang ka kena message bagi don kita jingduna ti na be pai par ba di si bat mai ta long ni spak ne ri bat mai par nyong ba ko ba long ni ka council kat kum ka lapan ko board ka constitution juga dia atau ka kredit ka ban rio sik sidil ti kediga autonomous body ti kwa bagi isi kan next tom ban peni ya tak jilong autonomy juga di council bah bandung di duki jing tuklar ma bandung long tak mi we department ba penyada sekomen kita we ti ba ar kalong ba kumbalong mar ni dan ngidon ke ki traditional institution ti ki hima bobon ki mai dan san so ki hima ti bla hadu mentah ki bla ada ban codify pelong ai jilong kembar pho teli ti ke kepat ki isi ba kan simkia lah nunu bat pelong ando iki hima bun ki don la de possible dah dumta pat yo ka nu ka asen nu gobernur ti ke balai pangalong ba de pai kan hai pateng bar ka jiwan bu hai sno ki banabar de nu ba hai pateng di ka trading badan tribal to ka regulation 1954 ti ka tu ha ka don ka at balong hab da pen baha bai ka balong ka badon bedat banam mon marba ko balong hab tho cha government kwat ai ka khamut ka phone bat khan enforcement ban control ni jiwan tur thalep ki bar jala ban khai la khai pateng mar dei na ni ba ka pelong ban bun unya bun ni ki wi pat kin jabi po ka ri chomi ti ka ba sau ba ta long ba hoi ko ba penyai ka kom ba khndu pa siap ba hoi mi la le ka bil ba long ni kan par ka si ba penkloy no ba kam mar ka molong kini brio ki le start po di CFS kanu ta jilot pa ki tidak yo bari star kani mo kan ya kan dura jilot ba kan kalong du ka karibri ya ka council buat kilian tiga ba sab kalong ba wa jidan ka kadiga sikci dilu bo mar ko bolong an mar ni ka ba kausan meneru apa pai ba punya apa dua cemi ka jiwa swai kira ting hasi bo yuan ji pesong ba ide ba simkia kum kam tam ke isi ma po jila ke isi ban ulolo ban bakan rungo ni ka tin hasi po ka haka injidil bar adin baru tang sa ya dika sikci dilu ban perkelah hasil no dikasih kanam kan besok ini kan kantam ki no social edukasi tip kan bar ada la kelar hasil kan tip kan kai ka blok kai ka hok bar penyo ini kai jiput ko bor kata ka sikcidil dika kret ka ban rio ni iba akan dika semoy berada na kalian ka sen kongres kalong hakmat bahkan ayat ka jikesal ya kan ka social lineage bel ya kan klan ya klan bel nang tabot ikane ka ILP mo ko baki pas to kane ka HDC kai ka bakan lepat halor kini kilai kilem ta kadin mana nalia jugi ti gido kalian yang yatei ti ya kentu ya isi bunta ban lang nunu ban budien caca ba to long na ini kibil melaya menjur lang ka isi badap mo bakten hamde kita kilai ni kibil adap ban menjur nang ni kai thai kata ka thong ko bobo khmat akani isi halor kini kilai teli kibil si pro lai teli gitu hiong mantan deh ka ILP ka lineage bill bat ka klan bill deh kede baru lai teli kibil si dan kampalat kede kemudian kampalat de henry ka kini kibil hadin bingil apha chete ye kini kibil mtala riton biang sini police council ngatai pite bi kata la riton biang kini kibil ne de hakane ka isi ka thamai nga imat kala dika kamram ka jongi bangi dei bani khami ibni abeng kini kibil ini khami ibni abeng kini kibil hakanu ka bentangi ha ban penbe ya kanu ka bentang ka bangi ha ban correct but lada ngilala ban le kata ngin ha ban readable biang yeki but hadin bang ada readable tingin ha ban pha biang sa sin hamtam ka kalan bil ngai bang don kam te hakbede begini art lipat ka ILP bat ka lineage bil nga imat ngidon kam ban re-examine yeki ba punya habule kini ka lanbel mapi keren mapi ni ba mencuak kini isi borem ki jupurna bakin pha ai ta ki officer ki jumpi kini ki hapot beron bak jela asam bak biru ki ben mi sikmat pada register ndai kata kam semua ja hangno ro ki isi kilet kiwan isi yang kilet kiwan kai sai ka bakani isi kan le minta haki snam ki baladam ka liang ka district council ki isi ki ba mensyua ki laju penbenah ling ba ki ikut kubor bahkan don ka
jing bo ikilan record kabam don kam ya ka jing sio haki benta jong ki khaput Meghalaya bat Assam haki border area kum ka constituency Jirang ka Mauhati bat kiwe te ladan hi ka respond henry om hadu kata henry ngihap ban suthu bahkan ni ka lan record kampat dade ka ba penpaka dan pen scam ka jinglong ong no jinglong try henry ngikwa hi ban wan ra da ka bil ka bathmai ka ba de say what ong no menta ngilong try tang na slak khndo ri ngikwa ban wan ra ni ka bil ban long try what shepo jong ka khndo let's say what ka bidi jing don jing em kita ki minerals bungi anuksa kum doyong let's say ka ksiar kiwe ki motion mau siap ki jing don jing em te lada ngin la ban wan ra da ka bil bat mai la singin kentup lang ya baro kita ru ke ban ngin long try lang kan re hadu menta pat ka kani ka jinglong try jungi khndo ka siap ka long tang naslah te ngasno ba kani di ka we ka ba ngidon kam ha babla bede waktu ni ka khai ka pateng nuju ibon lagi sen bersai kamtam kinong ilang bah mat ki jupun pa ba de ban te la ka me ta ka jingon khai be an jong kini ki barjala ndai hadok menta ni iba kata ka strength ne ka jimbon jong kita ki enforcement ka long be tang ka po prapusan ne ndai pungon ke sai kata ka rule ka ba kene ka yang persyak ka ne ban penting kena bade ban bon ni kita ki enforcement kena ba kin la balik keleng saudong jong kene ka pot usam jong kene sponsor bukin krai ta trading license bukin bat kita ki betul bukai bian mau menden marba ali jogi lo ka radian ka option ya ban kilom tiga ya timo tiga ban ya kentu ya isi bagi aja celang kumnu ban kanta badi ban perkelahian ke enforcement kam ka fund di kedi fund ya ban nomor ya aja ban kentu yang si government kamtam ni badi ka share ju council bang made ki share ju major minerals minor minerals ti ko kam natikna kamtam ka share na transport tu ti ka kentu ki sip kan les tu ban bodin ban yo ban perlu ban kena ban yo di share ban no ta ka government ka iphone tak di enforcement kana pan kiu phone kana ban perkelahian ti enforcement dei tang khayi petang mak ni no tri belaru kamtam labor na po council ki jai di license ki labor license ha ki di ban check ta you can bali ada ki wan jiwan tu ka trap ki pa jelas ki di jami batin kumu siap kita kan belum mau bahkan ke si bayam tapi kan penbon no kita ki enforcement bakin like bakin check trading license buat kita ka labor license te hakabede bahkan ka trading banon tribal lane ka jing issue ni trading license ngai i ho na ki isi na ka por ka persang hi ban tre ka ba ka tam la ban len dan rei ki don ki isi ki ba teng hakapor ka jalam jong uta UCM la issue kata ki trading license hakapor jong uta UCM la maino kata ki trading license kum gini ki jia ba ki isi ki la no dan rei hakni ka jing yalam ki jungi mentangin kwa ba kin mi ki ba kum kita bangin issue license thamai kata teli klem da bis hagur kom kababiang kada screen ya ki har kom gode te bat sakawai pat kabanga i bak ta e ka benri jungi ne kade gane ka benami haga benami tinge i ba kan jot sisa ka perhi jungi te halor ini bentang imat kala de ka kamram jungi menta bangin ya examine bahai ni benta bangin ya perkhat bahai ni benta namar kum bakalong mentang i bahagi babun bagi jaka ki dukan ki lane ki trade center ne ki babun hi ba involve hang tu dan ya lek bani khura license policy council tang shula persang khura license ki bon kam try hi kin de gitu bri jongi teka bahaya ngi ne ban siap gitu trade license gitu jaga lane pelatih hi kata ibun ki nong di hang tu ibun ki nong khayi hang tu kad ba finapan license gim don lada fila ken hi ani fila power license ki lawan mi dei bri hang tu te kata ken kamram ke jongi kalong mo barok khoj kum ginong mi khmat la kum nu ngi dei ban sung thu bahai ki pai ba ki jongi ya ki nong song ki jongi bakin don ni katu komen sim ki ban i la ka jaj ben ri da kata ka jing i ki jong ki khanang bakin nom di ki la ka teng ki we pat teng ubri uba ngila ban ong ubom ikop tu hi ten ri ron ki business ki ba he pat ba teng tang kali undon
run ke bisnes ke bagi krur bagi sepak krur bagi hajar krur definitely asyak bah pen keli bahang tu pat pen lap pada itang kaben ini de halor kini ke bentang asnyo ba akan ke isi ke jungi bentang haban examine bah kini ke bentang but ngi haban perkhat bah kini ke bentang khnang bal kunung ngi laban te la kami ni bentang kan dia kaben ini punya kun perkhat ke rompi kai thai ke ba kini isi kali bonle bon tikna ba kita ki MDC bodon kini kun hon UPA kimde bon pet khnang ba kini isi ke long ko bane scam kumbalong menta ngi don ya ka UDA Alliance hang ni but ka bayalam ru ya kini ka isi ka menta ECM ide na ka UDP but deputy CM ide na ka liang NPP but na ka liang PDF hidon but HSPDP ru hidon but ki independent te ka bangila ban pentiknahi ya ka jingi long teli ka de ka jingi trailang but ka jingi stu chumut te habangi trai kanu nu ka kam hang ni po district council nam ta ka bha ka miat hi jong pai ba ine trai lang da ka jinga stu jumut da ka jinga bai lang tengas ngam arta tien ba la dengin trai kum ta kan don ka jing ya su thu baklan ni kan don jinga pai pra bakla community hang ni po district council kam don ka ka an tiap seng bonte la ka nu MDC ya kanu MDC bagian pet boy seng boy pat Hato boleh keseng kongres ke Jompi dan bersang sim kita ki nu gila kinti man petikna bagi MDC buran pok ka UDA kini man poi ka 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 kun ke Jompi nong nyo makin tahu ta isi Tapi yang kata tinggi kebankong yang ni pennya telis lagi belum jom kebalong itu semut te nyap petikna ba ki hab banne kebalong mana lah dong gaji kelu lang premisi barang lah na brokat lesi muli buakin pentikna binne be poka sing po party bar compare lagi somna sedang yatain bar ba kita menci claim ta kabit kebian juga council hagi Islam juga ale kejuran kata kejung kono bangsa ne kaji penon kam baklai ka pisah kum siam kai thai ka bakhle bon petikna ba kibe bro em lagi MDC kimlo penon kam baklai ta pisah pat ba nakaliang ke jonga hadin mengayo kan sungi suki ngam kuak ban kata ekanu ko benta ka balong sensitif lane ka biade ha ka fine aka pisa te rang sim ya ne ka benta ka don kanu ka bangi ha ban le thamai ya ban le through ka executive committee lane ka executive order nang ba kanu ko ji kam ko jumi kuak ban don ka transparency nak lihat kesakapan la pikre kan wara ba ka ji pulai kini ka siksa dulu te ka kum ko jimpai ka jompi kamu MDC PE kuno ini ka jitu ko berkelakan yarap ne kan pensne ko diskonsel ne apa ya dai bakan ni ka amendment ya ka 6 schedule proposed amendment ko mangilayo khubor na ka union cabinet kila dep approve ha ka bidai ba ka jing penklan ya ka financial position jong ki district council kanir kan mentoi shibon na kumbalong menta ka district council ka shania ha ka bidai ba ka state share na ki revenue state share bidai ba ki lightly ki benta ki major minor minerals ba ka transport department te but ngiyo ru ya ka professional tax tingila ban pendap le se ka jinglut jing sep ka bidai jing siung tulop iki staff baro hang ni te ngi danru kapor ba ngi kenduk jing Henry habangi phai pat ya ka district council ha Meghalaya ngatrai ka KHDC kala kham syakhamat ka jing ya lenti ban yikini ki arteli namar ha ka bide ba ka jing penrungkam le se kum ha Giant Hills kila poi de ki khat saw khat san spa ngut but hapo Garo Hills kala poi arhajar san spa ten rehang ni ngi dang strict kata bal ngidang perking bal ngidang dontang nyo spa te Henry lada nginla pat le si ban pediang ya kan ka amendment ka ban pentrekam daga sarkar India kan mentoi shibun bah bidip ka financial position nomor ba ka financial powers kan kham biang but kumju bangin yo ru ika direct funding te kan ni kan yarap bah shibun namta ka stability but namta ka functioning jongka council atau bawa bede ka jumtum amin ka bede ka jumtum klai ka siksa dulu ki semua kuno na phai goi le lok da hoi ke leng la kala kham
gue bilang malah nang penmut kisit kelakam ai musim mo ti bagi di fon jirap kelakam kelakam biang ya council bahkan penyiat tidak malung nyaban cek pat tidak mar kajiwan mar ho jadi kami ya pisah jadi untuk siapa warak ke pertumar ke tano yo hidup ni ko ho jungi pet bang ta ke kam tam ni ho ni don kam sa belum ni kam konser ni ya belum konser ba ya ka bahkan mutai ki ho jungi ki biar ki jilo ta ji ro kan bang pai kan na ka pos pon belum ki an wan ka sukan dia kam tam i makin tano ko ho jungi ti ngau man la ka ta ho jungi te ka thai nai pisah gitu bang bawa pakai nek kau ke kiri tu setuju ni kan tiada taba ya tak kau pisah ni don kam taba long ya ban pet bah ya pet perman bah ya musir bah bayar ke ketika hok kau ulong sama cua lo IT nya dia ban nek kan kemudian gaji tot akak kan Bapak ni jadi kenal bapak ki bapak bahkan kalau skonsel kalau tamu dah karena saat bapak ni MDC kita saya nak buat sebuah yang tabur orang buat dan cuma cuak kerja dan berskonsel kayak kita kan bukan MDC kan deh kenapa ketika lagi bapak pakai ajik saja ada sesi pak dia kan KCTC Hi kerjanya Fetseng hang ni apa nyum don dengan tukaan anti defection dekat stuk bahagi MDC mo teng harapan election kia keren kia kular bagi nom set kela dan bagi nom Fetseng di pemerintah dan roi teng roi pat kali gaji aru ba kam dengkam di kita yo dan di benai tanda ka sisi dan tanda kenta kala kloi nya phet no mani aren ko no ka gaseng ti ya kamon jung gibri ngasnyo ba habom don ka an jabate amne ka plat bangnya keren ni ti nganut ban ong baldaki perlok hikin long ka sim kumbalong manga ani kumbalong ba abla ti ya itu pengelai kular ya kata ini ni ti bak penia jero ngaimat ila ya sisi baik tak bakla sisi ni kemudian kami le itu bentar le bentar badai bah apa Kam dia bakla gila bakla syabe la sa ofi ya fi ko tam dei ko fi syabe tamo syabe se to fi don la nyo ka bentar san ke dan ring ngas ngutunap na kalian ka jongat ti kam judon ti kita kam sim om nyerengko nang ni stai compare dang ayo syuki ni ngam yo syuki dang asyong opposition dan ngasyong hakanu no jakar wasno kabiang nama rupa ba wajib yang anak katuka jaga nak katuka parti te belengan set kelai bakli mo ke ya sania ya de kum ginu yalam gi bingil asim di kri mu yalam te ngasare kala di kamram gi de hakane ka UDA gi bingi form mentaro bro khoj hi ngala pen thikna gi members di long committed bagin penne e kan ka isi jungi hadu ka bakut tamut prosan senam di habangile keren kumto rengkat kejinya keren rangba pilih kular bagin le e kata tinggi kermen skam hi kan long kumta ke de henry ban ong bandaya sim ginu ki an ki ba digilat dilenti ki ba ngin sim ni ki rai ki bating e kita ki ba phet te habaka an ka pli ka lenti ki jing khang tinga sngo ka e than like stang da lap nun kam ka tu ka spirit yung aten schedule dengan hari tangga tahi kala la bante la kam ngapai habai dei bat kanika jingwan ra ka sarkar India ka amendment ka schedule kan ni ru kan dan ka bentah kan thup lang ka be dei jing kan tiap seng te kan ni kan yarap shibun bat kum ju ru habai dei ka jing pen kha biang sakat tu kat ni teli ki seat MDC kan ni ru kan yarap namar ba ladangin dang yo sakat tu kat ni MDC kan long kajing mentoi pai ba namar haba ngiyo nom ikmat kan yarap hi kajing yiki pai ba jing don kam jungki kam tam bakin la men syakri kham ta kap tu ni lai osmo ya ka jikran ya ki laimon ki MDC haba kila pun pa ba ki train ka kam nak muta ba ajik sanya apa yang pai ba bo sanya dengan sponsor ba kalau kata state benda lai beri ba kerja indel jadi kerana sekarang bahawa isi hapok jing alam betul buat di dengan kumbakila penpa dilek kam buat ni kami lagi lu bakal yang persia hapok lah jing alam penpa lam pura dilek kita kita penbor bagi benda nak tak bernyada tak kerja kerja ini itu buat gue tentang kongsan
pun urloh hari ini buat bagi mi nanti bu berbaik pak sisi ila banyak bijisnya apa ku mengisong kau bagi ang bagi kita di MBC ila air kata jinggular beginum pensek ingin mi buat min apa yang kuat balapan batai keluar kena ke berat kita ni kuat aku beli sepuluh tiba tinggal kalau kita kuat tu ki beli sepuluh yang buat tiba dalam pelan kalau dia ngambil sepuluh tu kita pokok yang negeri orang kita sudah cajet temayang akan dengan sekolah semua nak akan dia train berkuat kamu tu ki nama tak sekali buat beli sepuluh